ke gospel uyanis, ke gospel kat kum uyanis, kalanong ke ba ar, kat khot ke ba nengkong ter. Ong ke tin ke joblay ba, don ke jing kawai syangkurim. Hakata ke jing kawai syangkurim, ba kini ki bahaya ngesem, kila invite U Jisu, kila khot U Jisu, segala ke jing kawai, ong ke tin ke joblay kini ke jing kawai syangkurim. Hagana Galilea. Bat kani kedai ke kamba ke bankong ke ba U Jisu ule ke ba open kala wan ya ke Bat ong ke tin ke joblay ba kani ke yang kesem kila khot U Jisu kila invite U Jisu segala ke jing kawai ke jongki. Hoi ngangit ni singo thu ya kata ba badon kono ke jing kawai ni sai khot ke plo jing mo ni sai invite ke plo jing. Let's say ke jing tho syukurim, let's say ka don mono ba birthday mo badap snam ni habang celebrate ni invite ye pelo jingi bakin wan bakin ya kemenlang rangkat ban ngi bakin ya bam lang rangkat ban ngi bat kidon shibun ki jing kawai ka bangi shat invite ya ki pelo ke jingi bat kini ke dai ka way bat kini ke dai ka way nagi ka bangi yo I haga ketin ke jomble ka bakini ki bahaya ngesem ka don ke jing tho syungkurim ong ka ketin ke jomble ka bagi hot yo Jesus Christ syagada ke jing ya tho syungkurim. Bat ngiyo hang ni ong kakitin ke jubilay ba? Hadin katukan ni po lalu duwanyo. Om don wansyo bat ka Mary karai. Bat ngiyo hang ni ba lagi pulih ter ngiyo hang ni ba U Jisu ule ke kamba. Upen ke la upen ke lawan ya ke ong kakitin ke jong belay. Haga jing sisya kalong ka jinglehraiñ ya ke yung kesem. Kalong ka jinglehraiñ ya ke yung kesem. Namar balay ba kila lut wanyo. Kila ludwanyo lada U Jisu umdon hagane ke yang kesem lada kene ke yang kesem ke claim inuat U Jisu ngangit kene ke yang kesem kan don hapdang ke jinglehraiñ kan don hapdang ke jingjahburom kibru kin keren kumnur dagi tien ki life hujat ngangit scam kibru kin keren ni ke yang kesem bat kene ke yang kan long ke jingjahburom kan long ke jinglehraiñ je kene ke yang kesem bat namar ba kini ki bahaya ngesem ki khot U Jisu ni ki inuat U Jisu segala ke jing kawai jongki bat ngai U Jisu ule ke kamba ke bakrau namar ba U Jisu udon hakata ke jing kawai syukurim bat ngai U Jisu pendap ya ke bakane ke yang kesem ke duna pendap ya ke jing duna jonga ke yang kesem bat kene ke yang kalaj ke jinglehraiñ bat kadun ke kamba ke bakrau bakane ke yang kesem ke poi syata ke burom namar ke daplut hakiliang baroh kiplok menjengang ngakwa mengenong pi kini kapor ke bomta ba hagaji im go jenga bergejong pi ngidon kam sisyaman invite U Jisu hagaji im go jengi hagaji im jengi shimet don sipon kiberu hakini gisngi ki bangayu ki ba kimdon U Jisu hagaji im go jengi namar ba ki claim invite U Jisu bat ngayu kadon kata ka jing sya lambakla ya kibru hagini gisngi habadon kanu ga jing duna haga jing im habadon kanu ga jing lutwan haga jing im ngai kedon ga jingjahburom haga jing im shimet jongi kibru hagini gisngi kadon ga jingjahburom haba jia ke haga ga jing im namar bangi bakala ban nyai lenti ni lutwan no bat ngayu namar ba U Jisu umdon haga jing im jongi kibru kadon ga jinglehraiñ kidon shibon kibru hagini gisngi kiba tiplut spang U Jisu kiba lek jingseng kiba puli ke ketin ke jong play kiba ruai ke jing ruai ban mane yo boleh ban yaro yo boleh andre kimdon U Jisu namar ba klem pat invite U Jisu haga jimuchi bat ngayu bagi babun kibru hagini gisi ki lejing seng ki skrio boleh re hadin katukan ni por kadon ke jinglehraiñ kadon ke ke ba jia ga ji muchki kadon ke ba kimat ga ji muchki kidon ah pedang kata ga jinglehraiñ jong jing im kidon ah pedang kata ga jing pisah ga jing la kidon ah pedang kata ga jing kulmar jing mun bat ki persyang banwat da ka wei pat kelenti ya ka ban laj ne ke namar ba U Jisu umdon haga ji im jongki kata ka dai ga jing syang ke blok bijinga balada U Jisu umdon haga jing bijinga sepi lada empat don ke klimat ka bangi ngi invite U Jisu ka bangi khot U Jisu haga jing bijinga kan mau ka ni ngi kum gibru haga jingyal enti jingi
kan don baik kapor ka bang ngilut wan, kan don baik kapor ka bang ngi duna ka jimsi, kan don baik kapor ka bang jentut ka bang hap ka bang or Lada U Jisu don ka jim ka jingi kan mau kini problem singa kan long ka jinglehraiñ kan long ka jingjahburom ka jim ka jaspi re Lada U Jisu Kristus ula don ka jim jaspi ki pelok ka singa U Jisu pendam ya ke ka bangang mangam pi ka bagi duna U Jisu penbej ya ke jing duna jangan jaspi U Jisu pendap ki pelok singa U Jisu pendon borom yang ngai pi haga jaka ka bangin jahburom U Jisu pendon borom yang ngai pi namar balai daba U Jisu Kristus udon haga jim ka jingam ka jongpi hagi yang kesem kadon ka jinga pat ka jinga perang ka jing huri hura namar ba U Jisu Kristus don ki pelok singa namar ba U Jisu yok ban long kle haga tu ka yang kesem haga yang kesem jangan speak kadon ka jinga pat ka jinga perang ka jing huri hura kam ka jinga singau thu jingmun ka kemi da ka we ka jingmut ukpa da ka we ka jingmut ki khon da ka we ka jingmut don ka jing yadai jingmut namar balai ba ukris don haga jim jongin khot jonga yang kesem jonga ba jong pe ki pelok singa namar ba U Jisu Kristus uklem long kle haga yang kesem ka jonga spi bat don ka ji haga yang kesem jonga spi na kata ka daw kadon ka jinga pai ka jinga pra kadon ka ka haga yang kesem jonga spi ka ba kulmar relada U Jisu Kristus don haga yang kesem ka jonga ba ka jong pi kan mau gini nginom kulmar nginom jahburom U Jisu pendap ka ji duna jonga spi U Jisu penbej ka yang kesem ka jonga spi U Jisu yalam ka yang kesem ka jonga ba ka jong pi ka pelok singa dai tangum ta wat aga jingi dai chi samla pelok singa wat aga jingi dai chi samla ki babun hagi ni gesi ki yai tang arngut haga jingi sang dai ban yai langut ba U Jisu Kristus U Jisu dai ban long pedang bat ngayu i haba haga jingi dai samla jingi ngai ki babun ki samla ki klem bu U Jisu Kristus ki klem inwat U Jisu Kristus ba long pedang haga jing yalang samla joki ni klem bu U Jisu Kristus ba long pedang haga jim ga junga jopi haga jing yalang samla junga jopi bat kadon ka jing ya pat ka jing pra bat kadon kata ke ga penjot ka jing im namar balai ba Kristus don namar ba Kristus don haga jing ya dai samla ki arut ko lobsia na kata kada kadon ke ga ba pun kulmar kadon ke ga ba yalam ke ga basdiu namar ba U Jisu Kristus don ki lobsia dai tangum ta wat aga jing tre business jonga jopi ngide ban inwat U Jisu Kristus haga business ka ba manga hi ka bangi ngi trai Lada U Jisu Kristus don haga to business lada U Jisu Kristus long pedang haga to business ka jonga jopi kan mau gini nginom la ban ya kat kum gamon ga jong blai nginom la ban tre business kat kum gamon jong blai ngin le persya gamon ga jong blai ngin le persya gamon ga jong blai ngin tre business persya ya gamon ga jong blai ngin ya tak talenti ka belong persya gamon ga jong blai Lada U Jisu Kristus don ka problem singa Lada pi klem inwat U Jisu Kristus haga jing tre business ka jong pi tre hi ma pi le hi ma pi bat kan don ga jingjahburom kan don ga jinglehraiñ Lada don kan don ga jing duna ka problem singa bat dai tangum ta wat aga jing pule jing buthi ide ban inwat U Jisu Kristus ide ban bu nengkong U Jisu Kristus ide ban U Jisu Kristus de ban long pedang haga jing pule jing buthi jonga bat jong pi pelok singa namar ada U Jisu Kristus udon kan mau kini keburom cu kan pau keburom cu kan pau teng pinlut wan haga jing pule jing buthi jong pi kan mau kini lada pinlut wan ro U Jisu Kristus pendam teng pinlut wan haga jing tre business jong pi U Jisu Kristus pendap ki pelok singa namar ba U Jisu udon namar ba pi inwat U Jisu Kristus U Jisu Kristus udai mandon hagi benta baroh jong gaji im go jonga ba jong pi ka bangi im ka bangi le haga jim go jongi Lada U Jisu Kristus don hagi benta baroh pelok singa kan mau ikini lada don ka jing lot wan kan don ro ka jing lehraiñ kan don ro ka jing jahburom ki pelok singa na kata nga khot ipi baroh ki pelok singa ki ba page ikini video menta khot U Jisu Kristus haga jim jong pi shimet khot U Jisu Kristus haga jing tre business ka jong pi haga business ka ba pi trai khot U Jisu Kristus haga jing ide samla jong pi khot U Jisu Kristus haga jing pule ka jing buthi jong pi khot U Jisu Kristus haga yeng ka sam ka jong pi ki pelok bisinga bat khot U Jisu Kristus hagi benta baroh jong ka jim ka jong pi bat lada pile kum ta ngait scam ki pelok bisinga ngait scam bahaba lut wan ro U Jisu Kristus pendap ki pelok bisinga U Jisu Kristus le ki kamba haga jim ka jong pi hagi benta baroh ka bangi ngile haga jim ka jingi kumba U Jisu pendap ye kena yeng ka sam
Kene ke yang kesem kalaj naga jingjahburom naga jinglehraiñ. Kumta. Larang ngiru ngi khot U Jisu hagi benta baroh jong jiim ka bangi ngilek pelom singa. Ken mau gini. Ngin laj naga jingjahburom namar ba U Jisu udon. Khot karpan U Jisu hagi benta baroh jong jiim ka jopi pelom singa. Pinyo U Jisu sumpen baik ka jiim ka jaspi. U Jisu le eke bakrau. Bat kadon ka burom ka bakrau ka ba kibiru kunyo i nangaban napi. Ublen kerku.